Nakajingkalihi kaday ba balay kadon ka shortage jong ka revenue jong ka district council. Kami kadak jingkali ubahe bahang ni namar ba nila sakhi bat nila yo iru ba kita kidukan barjala khamtam hapo East Jaintia Hills District. Kibon bah kita kidukan barjala kibabda trading license kibasyu syong BI klaim dah kikot kisla kibabiang tahabakum ta kadai ka kamram jongno ban khanra trading license bat balai hiru hado mta mjudan kita ki bor jongga district council belek khanra trading license namar kidukan kibar jela kibon bhala da pipai shanong shanoro kibon bha kita kidukan BI jong kibar jela haga jela jongi dahabakum ta kumno pat ka district council kan ong ba kadon kata ka shortage of revenue abaya ka kamran bakidai benle kimle ya ka revenue bakindai benyo kim tre ben tre syutom na kata na benta kata handrai kumno pat kimle rain ben ong ba ngidon ka shortage of revenue